Haga jing lekai Australia League ka Brisbane Roar kalala ban pelim ya ka Western United dai we lanot. Bat ya ka ni ka shigol jong ka Brisbane Roar la yo ban Thep da Asia ha ka minute ka ba prau pe we. Kani Coastal Jet kala ya khai da mar argol persya ya ka Pet Glory. Adelaide United kala job sok da san la ka way Persia ya ka Wellington Phoenix bat leng ba ka jing job ka jongka ka Adelaide United kaduna lai point ya ka Melbourne City ka badan kli du jong ka mi ya ken point aga jing le ka Sydney Derby ka Western Sydney Persia ya ka Sydney FC haba phai shi ka jing le ka Western Sydney kala yo ban Thep ya gol ka baning kong ha ka minute ka ba khat lai leng ba u yengi Badula yo ni ulayo ban Thep ar gol kata ka minute ka ba ar pe way bat ha ka minute ka ba nyau pe san bat shi gol yo ban Thep da ni one half ha ka minute ka ba riu pe ar bat ha du gol ka jing lai ka Western Sydney kala la ban pelim da saula not pat leng ba ka jing job ka Western Sydney kala kiu shang kerdan ka balai ha ka mi ya ken point Aga jing lai kai Copa do Brasil second round ka kenhun ulo Suarez ka Grêmio Persia ya ka Ferroviário. Haba phai chaka ka jing lai kai ka Grêmio ka layo bat penki jan neng kong shwa ban kut ka kela step kata ka minute ka ba sau peusan plus lai lengbau Bruno Alves. Badaga kela min kata ka minute ka ba san thon riu lengbau Luis Suarez ka Grêmio ka layo ban Thep ya ka gol ka ba ar. Bat ha ka minute ka ba nyau peu sau sai sin ka Grêmio ka layo Biang man Thep ya ka gol ka balai ha ka ni ka jing lai kai bat ha du kut ka jing lai kai ka Grêmio ka la ban lim dan lai lanot ha ka jing lai kai second round